lehse ïa ka jingkyrkhu ka jong u ha ka jingim ka jong phi. Te ngi na ka liang jong ka shnong ngim don ei ei. Ki bahaïing hasem, ki hynmen ki para, ki pyrsa ki jong i Bah Banïohlang, ngi ai ka jingkyrkhu kyrdoh na ka bynta jong i, ryngkat bad i khun jong i, i lok jong i, ka ïing ka sem ka jong i, i mei jong i bad baroh. Ba kane ka sngi ka long ka sngi sah jingkynmaw. Ka 18 tarik, mynta ka sngi ka dei ka sngi sah jingkynmaw hangne ha Iwsir. Ba i Bah Banïohlang i ïoh ban shna kat kane ka ïing, ban pyndonkam na ka jingleit pathar shabar. Bad mynta ngi la lah ban pyndonkam ïa kane ka painkhana. Bad kane ka long ka shong sah ka jingpeit jong ka kynmaw bad Musa da kaba burom na ka bynta ka jingleh khuid. Nga la pyrshang hi ban ong ban thoh ïa u Sanpe ngi, te ngin sa nang shong pynpyrkhat mo. Da ki thoh ïa u Sanpe nga trai. Ban ïa ka masi u Sanpe te lah ba ïa leit ka shatei sha khlaw, shatei sha um. Te ngin nang ïa pyrkhat. Hynrei kan sa poi ka por kaba ngin sa leh ïa kata, ngin ym slem ïa kata. Te nga kyrmen ba kane ka sngi kan long ka sngi kaba khraw, ka sngi kaban sah jingkynmaw ïa ka ïing ka sem jong i Bah Banïohlang. Bad kan long ruh ka sngi sah jingkynmaw na ka bynta ka dong Iwsir bad ka shnong hi baroh kawei. Te ngam don ei ei tang ka jingkyrkhu kyrdoh na ka bynta jong phi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Tang shu kren da ka ktien ong ba ai da ka jingthoh ruh. Phi ïakynduh ha dukan. Ïa, ïa, ïa. To peit te mo kong na. To shna noh ma nga. Hato ka sngi nga sngewkmen ba kum kine ki mynsiem ba ki don. Ba ki don ïa ka mynsiem ban kyntiew ïa ka shnong ka thaw. Khamtam eh na ka bynta ka bha ka miat ka roi ka par jong ka shnong ka thaw. Te kane ka por, ngim don ei shuh ki rang noh. Te ngin plie noh ïa kane ka ïing. Te na ka liang jong ka dorbar shnong ngim don ei ei kum ka dak ka jingburom na ka bynta i Bah Sat. Kane ka dei kaba ngim ju ai ïano ïano. Bad ngi pynburom ïa phi na ka bynta ka dorbar shnong. Te kane ka por ngin pynlong noh ïa ka jingplie bad ka tre marwei sabi. Ka la plie ma.